Try kelong ngakak usnyu pi ong roi try Taroy try. de ni kong ngi ai ngu yo play ini iklong ide iba akhloj de bale kumto de bale Bakluj peniang peniang oh bala katuk peniang bala sit bala ibhat ha kanu kur kom i hakapor bag idang par te tip lab klem lab i ur i hap sepo ka karai te hmm hapor barang theng ya peniang ta kala hap kumto te don sajan kupa lada don sajangai te la yak katuk peniang bala set te kala yo katto te kala kine bala yo nang ne la slur baro to te pi i menta gila sedang ban mi nggak sedang te ngadon bat ini klung baren te ini ide iba kompa i mai i tho ba i hap waler kum ton te ila ur hapo ka peniang te ila ing bon hi ka klik ka jong i te ngala phone ya i kum to par padap ar benai ru ngong la mi nem snyu ong pat mi re nadap lai benai ru nga phone nadap sau benai nadap hen riu benai hang to ngala du jingkermen ngong imat ikini ki bala ing te tharai nomna syura tharai ban pen khia nga syumudur kumta te akhlam phone syura na bal ngala syunget bet ba imat la ing ke to ka snap ban mi snyu te henre ai ngo utrai dala dap si snap to I phone nga yong oh ki snyu ki la sedang mi te ngan pen i pi kita kini kan kini kita ki sedang ban mi thamai menta kini te pi yo i pe kini bar khot pat mi hi re tang ba pi ong ba ki la ayu em pi ong ki la bon ba jika ba mi em te pi ju ai ngo bio play in sa yo hi ka jing khia ka pura na mangaling ong ta ba sau snem ru kat ba in samla te ila mi hi hen re na shu pe kumne pa te kamot in sa yo ba hi ka jing ko jing khia tang ba kini ki bala ing teng la yo i ki shimpor ba tang ba ro khait ka de ka jing yai sha jong phi de ra da de le ba thai te la thai ban ta nor phi dang sedang mi de la dap shi snem to mo te wan nik long roi try te ngan yo ban wai kerpang da ban ta I klung I ba ngam dan chikermen shu ba in nang mi snyu na mal ba I la ing kle ba I ur unta ha po ko pnyang dai pi ong te hanrai la sedang yo I ki dak shin ba I la sedang mi u nyu kle jong I te ngi ai ngo yo play ba ngakwa ban ruai ru ba u le yo ban kur khu ba in mi kloi u snyu jong I bat om tang na ta jong I nga ruai kerpang ru na ka ta ki to ba ro ki bala ta e ni ko pnyang hanrai ki bom pat yo I pat ya ga ju ba ha du menta ru to ble chung I ulong ble bala an ruai ba PCR ki bom pat mi snyu pin yo ya kata ka jing ya rap nang ble nang bu nang thau to ni de dang jing dubai try ji su be e chunga wa ban ai ngo in ho ble pa chui u ba hap ding na ma me long ble ba pha ken ko pa be e chunga me long doctor u ba kham kraw ki doctor ba ro ken ko pa be e chunga ki ni ki khon ki jome kila wan khnang na du na chunga atrai kra ban ye shem ba ka shakti ka jome ba ka shakti ka jome kan yo ban kur khu da ka karta ing ba khoi ka jome ye ki atrai kra be kin yo pat e ka jing kot ka jing khia ken ko pa be e chunga ba kham tam atrai kra ada duai kar pang na mtai khlung barit ken ko pa be e chunga mi I ken ko pa be e chunga ba de chong I kala do chi benta atrai kra na ka de ka jong I atrai kra kala lut ki snyo ba ro na mar ba I la ha ba ko pnyang atrai kra ha ba jing long breu atrai kra ha ba pat yo ban pet ba ye I atrai kra ha ba I dang par atrai kra I la ko man sau na ka kli atrai kra re me I atrai kra me la pla ye ka man sim ka jong I na mar ro pa udan hajan jong I ken ko pa be e chunga han re nyu kli I la do no atrai kra han re me long ble ba ai pat ken ko pa be e chunga kom tang wan man ai lut ka puram shime ken ko pa be e chunga ba ngan atrai kra ka ni ko pnyang ka ba I wan shim byang man ta
atrai kerana pen kentang sa hisin pat daga kerteng ke jong me ble pau ble pun baru ble mun simba khoi bangadan ke jinget kin ko pa be junga ba ba ta daga ne ke ba iban shim thamai man ta atrai kra in mi kloi nyu jong e kin ko pa be junga ba ngai ngo ru ya me Bini klung im dan jing le ran im dan jing singo per ru em kan ko pa be junga haba ke kri jong e ka long kom ne han renga yo singo barabor ikmen haba I phone nga atrai kra I don have teng ke jing men atrai kra I don have teng ke jing po sam ke atrai kra ngadu wai be in long ik long Iban yai kemen barobor atrai kra ba melek ke kamba nadu be idang kena atrai kra mendang yai lek ke kamba anda ilahe ilasan atrai kra ba ke kmeru kenang atrai kra ban hikai yalai jong ikon atrai kra ha balenti ke badai ken ko pa bi e junga kor khu atrai kra ini klung atrai kra in long ikon jong me ken ko pa bi e junga iban ya ha ka mon ke ba khoi ke jong me atrai kra ba ada duai kra pangru na ka bentai kitu baro ki bala shimi ni ko ompnyang hanre le se metenju iki atrai kra me pensle menjubab iki ken ko pa be e junga duai atrai kra ba kitu ki bampat mi atrai kra kin mi ko ma ki wei kile mi ba ken ko pa be e junga na mar ki ba bon hinga yu I atrai kra dala ka jong ka kmat kila yo e ke jubab na me ken ko pa be e junga kila yo pat u nyu kle u ba kila do no atrai kra hanre ki don ru atrai kra ki bampat mi atrai kra ki don ru ki ba mi hanre ka jur pala ka jing ha ba ngala ayu tu powder atrai kra to ai be ki jing ha baro ki long sange no ken ko pa be e junga duai ba baro ki ne ki ba kwa ban mi nyu jong ki atrai kra ki nam kwa atrai kra tai ke jing ba breu ko ba shabar atrai kra hanre kham tam ba kin ko ngo rui ke ai ka bangala ju hi kai atrai kra ba kin long ki ba smart dan pule ten ke ba ko ke jom ne ki ba nang mar wai ban ro ki ba nang ban duai ki ba nang ban IT ala de ha me ken ko pa be e junga trai nga kur khu atrai kra de ka me khlong ru atrai kra ba kan dan ke jing shania scam ha me ken ko pa be e junga kan nang atrai kra ban hi kai khon ha ka len ti ka ba de atrai kra kan long ka kun thai ka ba start atrai kra ka ba nang ban tei ka long hin ka long sem atrai kra da ka ba ka la ban shong ha ki jat ki ba khoi ke jom ne ba kan dong ka kun thai ka ba shep ting buram ye me ken ko pa be e junga na mar ka kun thai ka ba shep ting ye me ka ta kan yo ye ro ken ko pa be e junga ngai na ma ta ukpa jong ka yeng atrai kra man kur khu ha ka rung ka mi ka let ka wan ka jong u ha ki kam ki ti ki jong u bat ha ka man sim ka jong u ru atrai kra ai ba ro ka yeng ka sem jo I kong atrai kra kan long ka yeng ka ba wat ka kmat ka ba khoi ka jong me ka ba shania ka ba IT lot tang ha me atrai kra ba ha kin mi na ka ni ka yeng ka shakri ka jong me ru kin mi ring kat ki jing kur khu ki ba pha tam ki jong me kin mi thali pa na ka yeng ka shakri ka jong me re kin mi atrai kra ring kat ka jing sok ka jing men ba ki jing kur khu ki ba pha tam ki jong me atrai kra shu bo ti ye ki ha ki sang ti ki ba khoi ke jom me baro ki jing duai ki bangala bo na ba tai khlong baret atrai kra nam ta ka me pa kum ju nam ta u driver ru atrai kra man da man ker man ri man sumari o ben ko pa be e chunga ha ba unya e ka kali atrai kra un nang ban bo e la de hak mat jom e ken ko pa be e chunga ba ki jing ruai ru atrai kra ha ba ka kali un nang ban tem de ki jing ruai ki ba ro e me atrai kra ban long ka jing da ka jing keri o ben ko pa shisha den ko pa be e chunga ki yo e le pai so Shela ki jong ki yeng ki sem atrai kra baro ki bangala yo an bo hakani ka klemat atrai kra hakmat jome to sngo ba tu juba atrai kra la ka jing duai ka shakri ka jome ka long ka balen kot e atrai kra re ka wan hakmat jome de ka men sim baro pa ka dot no baro sngo pa ka jing duai ka shakri ka jome yo lo ba me ka burom baro ka ngapan ka tem beren bor tam ka jome jisu banana surat haleluya amen ani roi trai ya roi trai te roi trai oh ya roi trai Lewat lem to roi trai ne Yesus sa in pi lewat baju lek rai om to lem to pet ni pet lem to roi trai ya roi trai